Kung nung hindi berkat lagi, lagi lambat ban berkat lagi, Weng kila berhenti lagi berteng bila out kan, hashtag goal wet. So, Ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association hakasiba ar kala ben pinsang ano ya ka jingiakhih syong kelan mungor beklem bu por kala ya la ar pawai sengi menta hadin baka Sorkar jela kala minjur ben pinbet renti ben Pynkiew no ya ka tulap jengki ka Sorkar jela kala minjur ru baka ni ka jingsi bathma jengki Nongtrei SSA ka sedang trai kam na du ka shitarik uyayong ar ja ar psaw Nongtrei SSA kila shimi ka negarai hadin ka jingalang jong ka Rationalization Committee pala penyat daw Commissioner and Secretary ka Education u Vijay Mantri kala long hakakat khandai tarik unailar ka Sorkar jela kala minjur ka jing ai jing mut jong ka committee baka base pay bathmai kan sedang trai kam no na du ka shitarik uyayong ar ja ar psaw la oma baro ki Nongtrei ki bladan hakakam la perkhat ban Pynkiew da R% ka jing siu kat kum ka jing Nongtrei slam ni ka seniority allowance paman ka snem jong ka jing shakri baki ai na du ka shitarik uyayong ar ja ar psaw kalau orang bayar ni kajing siu tulap bala bo na du kasitarik uyayong arja arpsaw di ban bishar biang hadin beladap sansnem labat haru ya ka SPD ke SSA banwa de kalat ban pendrum kerteng ya ki Nongtrei non-teaching staff ke SSA ha ka EPFO na ka benta ka Provident Fund na lor ban pendrum ya ki Nongtrei ha ka Meghalaya Health Insurance Scheme kalong ba hadin bangilay syong biang menin kasni ya kata Rationalization Committee ka jongi menin ka janmir ba head the Commissioner Secretary jongi ngila iyo kita kijing dawa kijungi kata ka bamut ki R% kata ka seniority wise kata ka 100% ka annual increment man usnam but ita i prapo percent hoy dadangi miyo ro ngila hun namar balay ngila penbet ikindrum kidram jong ka base pay ka jongi namar kalong kumni min hensua kiba wan thamai ru kiyo ka ju ka tulam kibala tre khat prasnem min chuaru ka de ka ju ka tulam hendre hakani ka kom rationalization pada ngila yo ya ka tulam paper but ka seniority wise ka jongiru ka account ti indaya phai pat shaki wei pat ki benta ngimut ban sngo ya ka Sorkar khamtam ya i Chief Minister Baron Brom jongi bila ailat banshna ya kan Rationalization Committee jong ya kan Rationalization Committee banshna ya kan but I officially declare dah kini ki members ki jongi ni along member ha ka Rationalize Committee namar kalong kum ni banadu mensyuahi kam judon kataka p balong balance mo kadon kataka gap hapdeng gidon ki pedeng na ki block level na ki cluster level ki bayo very less pay kamot ki badunay ka minimal living wage ru tinata ka daw gidon na pedeng jungi pede ki haban sacrifice ki layo tulop he kami rengkat kami hap syu ngi haban sacrifice namar belay na kabenta bangin ya fill kita ki gap ki badon mo bakan long yaringkat ken hoy kata ka equal work equal pay tingi khampat yo hi hadu menta tambah nre kala asulong similarly kum kata ka equal work equal pay namar balai ngila pen ya biang lut ngila pen fill lut ki gaps ki badan hajingnya pair apdeng ubaduna palat bad ubabun palat ngila pen ya ringkat no kenang balai ba fisu tu hi ka jingong rationalization ka bumot pen ya biang ya baro kong ni mo ka jing bakla tip ka day nagalang ka ay bahaka to ka arpusan percent bon na ki member jungi ka claim include dan na plen ki member jungi ki sha exclude ki khem yo e ka to ka arpusan percent but ru ka arpusan percent kam don justified namar la pras nem menta ki claim yo e ka tulop enhancement ka jungi but ru dan na plen jungi bala khat ways nem ki khem yo e ka enhancement ka jungi na ka ta ka da ki khem ya tre ban shim ya to arpusan percent namar ba bon ki member jungi hi marshi teng hi ki khamdon ha to kalas ka 2% kala ban justify because ni count na seniority pinda pet bha ha ki kam Sorkar pin pet ha ki regular service hi shis ngiru seniority count dementa haba super khat mafi baleng inum accept ka ni 2% haba ya ka 20 piru ngila don menta ubawan join thamai unyo to khat saw hajar kan ubajon hadin buladon sans ne madin tu layo khasaw haja san spa te kata kalai pherang te nang ta pre sa 100% man usnem le te pingi layo khambun kai tumdan kam shu banginya wan shong biang ni sala sham snem namangi layo automatically te kana ta ka daw ngila hun kan ni kata ka jing ya kren jungi ba Sorkar tupi hi kat kum jing yo pedang jungi ya ka shithi hi kade na do shiterik ubnai April 2024